menteri bedon burom jungi ibedon haka cabinet hi yong ba la jujateng menchwaro kajayu mukul sang ma ule yu arsnem open extend ya katuka ya ka JHDC arsnem up nama belega UNVC kadon ka pact katuka peace pact bayat te kular bat ka sarkar Meghalaya ka sarkar kimi bat kanika bat ka UNVC te hang turu kini ki UNVC ki pan man nakalai posi chak sau po ban penkyo te ban le ya kataru dan kamban ban amen ya ka schedule te ban amen ya ka schedule film la ban le tang ita isnem isnem i arsnem hendre kan chempor ban ka ik bale umukul sang mai kan iru ngai bakal long unconstitutional namar kumdo ba pen amen kat ya kata pen i pat ya kan ka KCDC khong reng kum tu claim dan ka election ba pen extend hadu arsnem ka kan ka sarkar ka le ngasngo ka kalale palat ya ka bor jong la jong kalale palat ya ka baka mut ban shimi ka hok jong pat ba tengah hi ngasngo ka ni ka long ka be ai kamla ban long nomor believe in hab le biang ya kani habatang ha 2012 fidang dep le ya ka delimitation bale man pa in 11 years time fi le biang kani ka delimitation ta kimut ban extend kum dia kishim ya kani ka ndu banai bakin extend claim don kanu ka emergency tengah ambil kadon ka dau ba ai sedin dau ba kalong maybe ka de kiting ya ka power jong la jong naman menta ki don hak ka bor hang ti hak this council la ne kiting ne yo ki don ka ka ba ma kum ulich utlem u up bam hab do benda kadang ban sahab hi nang tun dal adap kana tengah ngasu ai example ni kita tengah tip ka dau celendan tang nomor ba PE ba don manu menchwa ba object ne manu kalong anu to sebelkan kam don manu ban ong ma percaya kani handai pimut ban carry on ba jaka tu ka flow biang menta after every 5 years ni don ta ka hok ni don ta ka hok ban let vote haba ka constitution of India ro kala ai ti ngi kata ka rights bangi man ka sansnem ni hab let bangi let ban vote yo utau candidate bangi mon mangi to direct election ngilet ban vote UMDC ne UMLA ne bangi mon bangin let ban vote ba unlet ban represent ngi hakayeng thawan wat la ka de district council ne wat la ka de hapok ka state assembly te la daki kini kile kum ne te kam de bashim ka hok jungi ngam tang alamon yo no ban let ban vote mentang hap su shong khop kum ne nga ha ka tugas ngi ba de election pat nga hap let jing let jale de ngam don por pile kum no ngadu ya ka hok jong la jong ba la dakani ka hok di jonga bangan vote man san snem yo no nga kwa pen klem no yu tu banga vote man hakani nga kwa pen ai no yu weda la da pipi bat ya katate mo it's a murder of democracy kan